Kani katim ki para bangai bayi kaya janha bat kasni jong dari India kari India kan sarake ya ka Independence Day satang menta lai sni ai ha ka bahaga khatsan terik kan sarake ya ka jing lai loi jong dari Kendiat abapai syagane kasiti kejong apostol Paul syaki Galatia ngitim balato da apostol Paul uwe neki apostol Bashir Raham jong belai u apostol Paul utho yagane kasiti syaki Galatia hadien kajing syak sakna pna u Jisu bat laong bau thok ya kene syaki balang hagalatia namar balai bagi banget kidon hapdeng kajing yale bajor hapdeng kajing mi kijing hikai babakla hakito kipor hadien bau apostol Paul ulami no nakabalang nakashnong Galatia kilawan sa kiway pat kinang hikay kibalong ki gentil ban hikay bakla ya ki banget bat kine kinang hikay ya ki tukipor kilong ki basyukor ya ka jing hikay u Jisu namar balay ki hikay kine ki gentil ki wan hadin ba upol ulalet no na Galatia kini ki gentil ki kai ya ki banget hang ni hagalatia bagi dai banlong ki breu ki babat ya ka hukum ukres ya ka hukum kaniam jong ki ngamut ban keren ki hikai bagi dai ban bat ya ka hukum bat kata ka hukum ka dai ka jing ot share ya ki breu Baya uno ubriu ubalanget day ban otshare lada otshare kabamut umla ban let syakahima ki beneng Henry u apostol Paul pat uhikai daka wei pat karukam bat ukang persyaro bakata kamlong kabadai kajinget kamdai banlong kabadang otshare kabadang bot ya kata ka hukum Henry om day rupanya klek lang ya kata kajing otshare lane berkai wei pat kijinget bat kajing pen em ukres ong apostol Paul kumtala nangi pule nagagtien jong ubelaingin syam bagine kinong hikay gentil ki ong day ban otshare upol par ukren pulsya daga boong lada bidang otshare token mau ba ukres un mentoy ai happy ken mau lada bidang otshare ukres un mentoy ai hanga bat happy ong u apostol Paul kum tau ong ro lada bidang otshare ken mau uta uno basya otshare udai bangkit hi ya karam naga benta kajing otshare udai bangkit hi ya karam ka hukum om naga benta ukres namar ban yo ya kajing pen em ke para banget bayit kam dei bangin pendat ya kajing otshare jong ki hukum Henry kadai bangin pendat ya kajing otshare da kajing pen em jong ukres kum tau apostol Paul haki banget agalatia uang tolong kibayan scam habdeng kita kinong hikai kibabakla yen scam habdeng kita ki gentil kibahikai da ka weipat ka benta namar yo bagi banget kin sangap hakata ka hukum namar bayap hi lapen em daga jinglai do ukres om daga hukum ang apostol Paul lapen em ke banget hagalatia
day ka jing Archer Henry ka day ka jing Sha ka jong uk Jisu halor ding na ong u apostol Paul larangit boleh hakato kadkhat balabo ya kan nong rem jong ka them waman Sunday menta ka snan ngin sham ki kentin boong ya ka jing light loj upres la pelat yangi namar kata to yang scam but what I bon riam ya pipat hakalengkor jong ka jing long rao ya ka jing light loj upres la pelat yangi kata kene ka jingmat phang halor kene ka shiti ke jong apostol Paul shekinong Galatia haba utho ye kene ka kentin ka ba mut day baki yo pen em da kata ka ba Archer Henry da ka jingsha ukres la pen em yangi bat ngila yo ya ka jing light lord ha ukres namar bala pelat yangi ong u apostol Paul ki para bangai bait ka jinglait lot kalong ka way ni ki badan kam tam ha way pa way ubreu bat ken ma bala da pirius pa kanno kaspa kanam la ban thiet ya ka ni ka jinglait lot kaspa kam la ban thiet ya ka jinglait lot jong ka jing em bon ha ki ni kisngi menta para bangai bait ki breu ki bakwa ban em maga jing lai loj bat don ka por ki breu namar ba ki kwa em lai loj parat ki em lai lan don ka por ba ki em lai lan namar ba ki kwa ban lai loj ki mot ba ka tha ka jing em lai loj ke jong ki kalong ka babiang pause kaya lam yaki shaka jing light lan jonga pertai Henry akan ka por nganom keren syapang ka jing light lan ngan keren syapang ka jing light lo jonga jongpi how Jesus Christ syapang ka jing light lo jonga jongpi how Jesus Christ hakisnam mamenshwa men baka India ba ye jongi kadang syak sensyara merau ka sorka pareng katno kalong ka bajenjar ye ki breu namar baka sorka pareng ki sipai pareng ki pen sitam ben ya ki nong India kalong ka basasat lese don ki mai it pa it jongi ki bala mat ya kate kibla em kendai paus nam kila yo aban mat ya katai ke jing syak sen syam rau ki smau tu ba kalong kumno lesen apdeng jonga ba jong ki ngim pat yo ta ke jing sen syam rau ka soka pareng kelapen trei mrau yi ki breu kelap le mrau yi ki breu jong dari India bat ki nong India kila kelalong ki mrau jong ka soka pareng ki breu kila em ka jing syate syakum haki hukum jong ka soka pareng ken mau haba ka soka pareng ka yo ban sin syam rau yangi wat yau khasi ha ka po jung tirat sing ka persyang ban le don bora Henry hakum kata ka por ka jing sya jong ki pat ba India ulami Mahatma Gandhi uwei na ki breu ki ba ye yau belai dei une ubaong ngam isi yau Jisu nga isi ya ki Kristan namar bakim don ya ka jinglong ka bakum u Jisu ngam isi yau Jisu nga ye yau Jisu nga isi ya ki Kristan ki bam don ya ka jinglong kom u Jisu une Mahatma Gandhi walau de Hindu usngau tenat bhaban ruai ia ka jing ruai haba perkat syapang kadingpna haba perkat syapang kadingpna usngau tenat bha
Dei mau bala yale ya ka sarkar pareng ban yale persya ya ki bor sarkar tang ba ka jing yale ka jangu ka long da kata ka bangi khot ka tin nong wei ka non violence am da ka violence lane ka ta ka jing yale ka ba klem ya snam umat makan di isi bahaya ka jing yale da kitma kwa ba kata ka jing yale jong ni kan ya kawang bom kwa ba ka jing yale tma jong ni kan pen mensau kan pen yap ye ke mensim baloi loi umat makan di isi ya katuka tma hapo Manipur menta piyo i Manipur ka jing syayar tma ki bangai kumta udah terang ban pelat ye ki breu la jong na ka ne ka jing sya te mrau ha ka jing yale dai ha ka khat santerik egas kat kendai spa sa penyau ka saka pareng kalapen bena shiteng senya bagari India jongi kan yo ban sensyar dalade yalade kan yo lait loit no wow kala long ka jing kemen wow kala long ka jing risa ye ki pat India jongi kila isyak kemen nomor kila lait na ka jing syaban pen ha ka sarkar pareng kila syat kemen nomor baka sarkar pareng kam shen yo ban le don bor ban ble try kli chu yangi ngila long ki balai doi ki para bangai bayik na kani ka jing thu khana syapangari India ka don ka jingli bakan jaman sim yang abad ya pipat hato kom ki bangai ki jong belai ngila yo ne em ya ka jing lai doi bakan jaman sim kli yala de shimet agne ke jane ngila yo ne em ya ka jing lai doi naki bor sun sharum rao usaitan hagine kisni bet mapi ula sen sham rao komba ka saga parang kala senchar ya ka ri India jongi usaitan ukampalan keli yala de ngila lai loit ne em naki bor sen sham rao jong usaitan kumba ukres ula de pelat loit yangi hatongi don ne em ya kata ka jing lai loit bashisha haga jing em baman lagasi hato ka ying ka sam kristan jongi kayo ne em ya kata ka jing lai loit ukres hato ka ying ka sam kristan kala don ne em ya ka jing lai loit ha ukres kala sha kan thom ne em yo baga yeng ka sam kristan jongi yo bagi long mi jongi ki sha te mrau hagi bor usaitan keli menta hato ngalalai loit ne em ha ukres naga bor sun shamrau usaitan kumba ka soka pareng ka senchai ke India ki bor usaitan ki kampala hagini ki singi ki bamenta ki para bangai baik ngosi pan perkat ki yeng ki sam kristan jangi babon sen ki syate amrau ha ki bor usaitan bon sen ki syate amrau ha ki bor usaitan pet menta ka jengya pa yeng patsam ho on nila long ka yeng kristan thang baba lay baka jingya pat si para si yeng jisam kakmi barkakon kam don ka jing smau thu jingmot iwe ya iwe pet menta kali yalade balai kalong kunni kayeng kristan gene gisngi kilong kmi baye jangi bonsen ka dap daka jingya kwa spa jubor kaspa kasancha bat dai na kata daw kaspa kala sanchal mrau yang abad ya fi ka penlong wat ban ya pat ki yeng kisam amdan jingte ken mau bhangan ong ye phi lara ki yeng kisam ki pat ka long ka bamah do kata-kata
dan kibangai kibaperkat o kam lelai lada kayeng kesam Kristan kapat kabalang kaya teli kababakla kan mau ke prabangai bayin ngenong yepi kayeng Kristan kadai kabalang bari ukres klem don kayeng Kristan wat mot kan don kena kayeng mane lada klem don kena kayeng mane kabapau wat mot bagane kasnong kan don ya kayeng Kristan lada kitlot kayeng Kristan katlot kajing sang hawa kayeng mane ro omjo berkat mabi menta lada kayeng kesam jongi kasyate amrau haga jingya pat ya pra hato kabalang kaklan mo menta hayeng asam long banyak keren mudur tang yakiu shiyeng shisam long bani shong lang hajinya sa kila syate amrau haki bor jong syaitan kiyeng Kristan kilong kini bai jongi teng teng haga jing sngotu bakla dan kiba syate haki bor syaitan teng teng ngosi roban perkat dan par kilong kemilong pa kibalaya bet ya biang karukom ya dai ka biang bha ka jing em ka biang bha ka jing ya dai shipara ka long ya teli kom ka yang asam sngau tenat na kata sngau se ban perkat pat ki khon ki ti ki sha de sha kom ha ki bor obaman bon gelong kmi kine kisngi ki bayam pa donot nagabanta ki khon jangi namar balai bagila em haga jing em kabad em bandi kya ki khon jangi ki athya aginala wo andala kalli uei une bathya anala udai uta udai ubalalong Kristan kiyeng kisam hagine kisngi lada ngilaj naga jingnya pajapra ngilaj naga jing kwan spa ngie kendo pada hagine kijing kando tam kajing sngosi imai baripa wala kane ka por kamtai kajing seng jong kirang ba handre ban keren ye kilong kini ingin ma banyak lagi ilong bon hagine kisngi kikmi kikpa kiyam padonot namar bagi kon ki syate hagi jingi kai jangga bertu bon kikmi kikpa kiyam ka jingkya ka sengken kli ka jhe dagi umat namar balai bagi kon kidon ke jing em kabariunar kilong ginong penyapriau kilong ginong to kilong ginong tambor kilong ginong badbor dai gi kon jongi kibala long kibala dep yau jiso ki dai gi samla Kristan ki kon jong pi te kilong kmi ki kon gi men gi jonga ki kon ki maina amesan jonga ki ba dep shau jisu andre ki long pat ki ba me magamon jong kres kane hato ka don ne em ka ta jing lai loi ka jong ukres ka yeng ki sam jongi shisen ka wei ka long kmi bat kane ka long kmi ka la yap no ulak ka don yo wei ukon ubadai ukon marwai tangba sngosi pat banong tangba sngosi banong pan nama baune ukon jongka usyate hagi bor jongka kiyak barudra bat adin mula kerni haga jingdi basneu ula long unang to unang penyabreu ula em ga jing em kaba kerni hagi drop ken mau habaki samla kirangba waki kentai anda udrok ula yo jaga pen saya buat ban penyap higi breu na kata ka daw ka jelai bha ka jing yap breu gini kisngi
Kane kalong kami haba ukon jong kau la em gomne kalayam padono haba kalayam konne met labat sngi ka jingthia jong ka shujhe daki umman bat une ukon aga jinya jong ukum ta bon sen usha ke makipulet namar ki kam to namar ki kam bat bor namar bat ula penyap breuro kajing dakat ke balap palat kakmi marway tang uway ukon kadan mundur kilong kmi long kepala tangi don tang uway ukon bat ya utang ukon pin et tap mensim pen ban ule iki kam ke bas ngosi tam ya pi kajing tia jonga jong pi kan shujhi lagi umat baklan islam namar kan mau kakshat ke bejrong tam haperthai dei ko umat jeng imai habas ngosi kumta kane ka breu habala shakem ukon kadhi alaga jong jing dan jing em ban lech say ukon naga jing shate apatok enda ulalai pause une ukon nang mut baula kala unang em arsha aga jing sneu hadin kata ulai yaile yaki kam ke basneu bat kala penlong kumne hado ba ulai syakem biang namar ka jing penyap breu biang jongo kumta kene kalong kmi kat badan la ka boj ka bor la ka spa ka pau ka jing lot ka bam kai ban sha ki bor kai kala banda lot yaki jing don jing em naga banda ukun endau lalai ke basngusi ule kaju sikaju kakmi kelasa setangga sieng bakasnat namar kicing kuslai bat hakikat tu kat ne por kajing em jong u kayat kaladon gawe kajing penyap bre bat kajing lap ya kemet ya endala toket lawat benia ki pulet kilat wet yo tau badan kti la jam badaihi mau bapenya kakmi tang syutip ya kata kadonut kasngau kumban kan badai lai sin laiwat kikam kibam long shoban berkat bat aga bakat do kamla ban le ai show ka bor jongkaan kala rai penram da kapan pasi ya bat habala bishar ya larai ban pasi no ya kakmi tang chus ngawe kata kakentien ukon bamarway la ule kano wow kayam pangot ya lade banyo ngawe kata kakentien kala kelon yap ler krop hamadan mudur kikmi kipala dagi kon jongpi kin sya ban pasi lana sya penyam wala ule kano kan don kajing skosi baju bat uneu breuro kumtahu uhaban bat kene kalong kemi enda kala kendiet naga jingkelon ka ong kumne ala daga an ka sya aingan yam manga haga jaka jong ukon pelat yau kon jonga baun em themai no nado menta aingan yam manga kilong kemi bait kendai benai lakit laba laleng apisa haga met menta hakit apa wat yala ka jengem ibor ka an kim sha kumta bat lapasi ya kabakot jongane kalong kami kalong tangki umat tang namar ken mau pha enda ka jingkus lai ka bangi khar kaktin parang lada jor kata ka depression ka boy ka por bo briu uyap rai kho mar bam ga ja ombang don ka spa ka pho om mentoy don kam ya ga jeng lai lord bagan jam and se maga jeng em long kmi long pa ba ye
hagene ka jamet kali yalate ngalalat lo nyem kayeng jonga kalalat lo nyem kikon jonga kilalat lo nyem la bandai pa kibarius pa pila ban bam da ka do ka ba man ka sngi pila ban ponggi jan si po arba wajar kali yalate la pila lat lo nyem pila don nyem ya ka jeng lat lo ukres haga jingem kali yalate kana ka jan namar pon hagi nigi sngi ngi sha sin shamra hagi hukum musaita kum ta ki hukum musaitan kilong kum ne usaitan jusngau tenat ban yu i ya ka yeng ka baytli usngau tenat ban yu i ya ka yeng ka bapat bapra usaitan usngau tenat ban yu i ya ka yeng ka barhas pa usaitan usngau tenat ban yu i ya ki breu ki ba penyap breu bon ki ba to ki ba lute ki ba bat bor thombor kita ki jinglong jong usaitan balada kane ka don hanga barapi balai balai ka perthai ka sneu hadu kane balai ka jing penyap breu man ka sngi pinyo i ki kot khubor hai ki betesi hai ki wei ki khubor balai ka jot kari par ka jaj ben reu walangi la dep ya ka kum ka jela babon kristan tam menta la jerse lagi kam penyap namar bagi breu kim don ya ka jing light doi ki don ya ka jing light la kim don ya ka jing light doi ukres ki don ya ka jing light la na katagap daw ki breu ki bom don ya ka jing light doi ki badon ya ka jing light la ang ka din jung blai ki dei kita ki breu bom khen ko ri ki wai henrei ki banyo tang yalade na kataka daw ki bami ki ai hagane ka purthai bangi em namar babalai ngimpat don ya ka jing light doi ha ukres jesu namar kan mau ladangi don ya ukres kan sa don ka jing light doi bakan jaman sim bar kata ka jing light doi kan dai ka jing sop bar ka jing kemen jong ga yeng gesam kektian jong belai ka ong ka jing shisha kan pelat lot ia pi larangi don ya ka jing em ha ka jeda ka jing shisha ni em larangi la le ya ki ai ka bau kres kwa ka yeng gesam kanam kuslai ki long kini ba ye teng ki jing ya sang kan thai ki tlot akini ki sngi namar bangim pat long ki belai lot kaktian jong belai ka ong lada ukon ula pelat lot ya pi pin long ki pelat lot da shisha kat habab don umen sem hang ta don ka jing lat lot ka jing rwai sam ka ong ngan pet ha ka lenti hukum jong me a yang a ya ka jing lat lot ka don kaktian jong belai ka keren ba pimla ban yo ban thiet ya ka jing lat lot dei tang ladangi pet shau kres yang ia kata jing light doi bahkan jaman si para bangai baik kene ka por kene ka khubor ka khat yang abad ya pi kum jo ik bios kali ala de laga yeng gesam jonga jong pi kala light doi ne ladang yang light doi to ye to duai naga benda ka jing ban ong syaitan la te la kum yang jisu la pelajaran para bangai baik akan kejalan menta bon dan jangi walang ilalong kristan henrengi em ha pedeng kata ka pengadapan keren ki boru syaitan ketisal merau yang hilang baga jingnya paying patsan leng baka jingya kwan mentoi leng baka jingya keni ya gaspa leng baka jingya snow hangatan kita na kilong ying long sam kristan jengi hagine gisni bon nyemla syu ban yama andrengan ong ye pi gitu kilong ying jeblaya pa ya pra to penye sok no yala de namar ka jing penye sok jong pi kadai ke jing penye sok baru mulai
nganong ye pila da pila yak ni ye ka spa ka bom dai hok to pen phai no ma pen phai usakayas namar ka spa ka bom hok kalute no yak ai ke ai baro aga jingem nganong ye pila da pila em ka jing em ka badap da ki jing iuli jang ki bor ki jing de basnel ki para samla phai no ban yo ye ka jing la doi bagan jaman si hagani ka jamit